Kidukot jangka all Jaintia Mid-Day Meal Workers Union kila penlong ya kejing ya ki bajai-jai hakmat ke Additional Secretariat Shillong haka arpo khandai tarik unailar hajar arpo hendrai hadin kat tu kat nipor ke kenhun kala syapen kenriak no syaka jaka ke badan hakmat ke office jangka Meghalaya Board of School Education Shillong. Kita kidukot ke seng ki nong shed bam school kila ha ban shim da kani kala jing ya ki ban pen sngobat pen ken mau sashi sian ya ke sarkar jela ban pen urlong no ikimat jing dawa ka seng ki bakan thop ik jing pen kiu no ik jing siu na ka shispa tengka shaka khandai spa tengka jong ka tulop jong ki na ka liang ka sarkar jela baru ban siu ya ka tulop ka bakhat ar banai ha ka jaka tang shi pho banai ha ka shisnem Bat lacai ke lai pheu kini ki ar singi ngin syong sa hang ni hadu baga sarkar kan ayengi daga jing tha bat kan pentrai kam ye kan nega jing pan ka jung kata teka ikmi lenti sakawai nganong bansai manai blengi ong banai December ka sarkar klem seo ka ong bam long school bam dan khanna rai chuti ndrai ngi bo ka jing kali ba kinoi kai pan ki bahi kai khana school balai pisi utulop iki Menai December habai kena school kamdan. U January ro pisiu. Te yang ipat, yeking yo ipat kileng-kileng ke government ka siu ye ka tulab. Jong ginong trai sarkar baro haswa jong ke Christmas. Ka siu ka clear ye baro gibil jong kontraktor haswa ke Christmas. Hendra yang ipat ki kup hiong in mai pisa. Hatu sano kata ka jing berkhan. Ngimi ka jing yakaran padeng jongi. Kiong ba ke Christmas ho nyiru dan kampisa ban pen yo ban pen keman yigi kon ba ka dai ka singi absent December sing khayo Jesus Christ hatong im dan hok mo ban pen keman yo ige sarkar jella kale lagi peulak ka penlon ban pen i tenat ye ka sor Shillong ban i pen tenat ye ka jua ginong ston gitura baro lagi peulak ka penlon dai tangarong phong rayang i bai tang si khandai spa ngipan Him dan hok.